Khublei ya phi baro bat ngap yang subha ya phi shakane ka channel ka bala ai kerteng Creative Pro TV. Kane ka channel ka dei ka official artist channel. Ka artist channel ka perna ki weipat ki YouTube channel. Ba phila ban yu ha ka social media kum ha ka YouTube bat ki wei. Ha ka artist channel pinlap yaw symbol balong kum music sign. Ha ka artist channel kum ka Creative Pro TV pinlap tang ki Jingrwai suda. But come long but not appropriate ban bu de ki weipat ki contents kum ki khubor ne ki wei but om ya day but ka music ha ka official artist channel kilap tang ki Jingrwai but ki dance song suda inga kwa ban tang ban pynpaw ya phi ki ba sultanat ban sngap Jingrwai wan shaga Creative Pro TV ban pinlap tang ki Jingrwai suda Shibun ki Jingrwai ba balabu na kapinta jongpi ba shibun ru badang sawan hakani ka channel baro ki Jingrwai kumlong ki ba sultanat ba baro ki Jingrwai umdei ba phim sultanat hynrei philap bet ki ba sultanat bat ki bom sultanat ru phila bantem ya kini ki Jingrwai ba ladon hakani ka channel baro shisni katanang snap katanang bang Tongan ya pet katokan ni ke Jingrwai pala don hagani ka Creative Pro TV pan ben ia pi kum kanuksa Khát nấu tiếng ban bôi kinh mò por balale ki sedang wan pau jingkor di jinghu slai om judo jong banyale honeymoon kat bamun balay bandawan ari jongi ban pinbud nam kaiangi pitse anuk ha jing pos niu tanggayo I jingim kashaila kung kasni jing sup jing kmen kat shaba pai jingthmu slai long kum karingai wat klet yana atrai wat jingai wampun kloyarap yana nong penim jonga endarang bakam long kum ta jingim brio pleng kila haperkat hikum no ban ba om don suba mai bati hang ne jingim dei jingyale kadont kamaya ki bom tre jinge jingtin ju ki ai kira ki bakin ran kin sayap du Khublei ya phi baro ka jingdon lang jongphi kala ai men sim shibun yanga panang yai kyrpang panang yai le khambha na ka bynta jongphi lada don e ban klish sobha wat le ran tang lada phikali phiniyo ya ki jubabro Khublei shibun God bless you.